Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Wadhadin bala Shah Pynduh tiket na kaseng Kongres, uba Edmund kongai, umshim na kendriat no na kani kaseng, hindi udang ya ini ban Jingkyrshan, Radbah yukur tong Kongres, na nong sekian konstituensi, uba Monarch Shabang. Uni usamla na kathan riwar lawan ru ban senran lang uba Monarch, hakapor buwan mentep kerteng, hapin ursta civil subdivision. Kumban jupin kan mau ba uba Edmund udah ubraya kun hak election MLA na pin ursla konstituensi, hindi hakatu kapor uya kun na kaseng TMC. Kehendak dah bidai buat kena ke election MDC support district council kumbange layoi haki katukan dibrai ba nakaliang mga ngala pan tiket ban ngala rungru sya kaseng kongres ban chimta kena ke election MDC andre hadin ba nakaliang kajongi bar okhot ki candidate ngila idon kajing ya kendulang ngila don ka meeting ban ya keren sani habidai buat kena ka election jongga district council kaman salongshen hauni ubenai pemerintah de nakaliang jonga bon apreng ki Jingkyrshan be ki jonga ki parasionong nangta ki bom Jingkyrshan ru ki don hikamen sem ban Jingkyrshan yanga henrei bon apreng jongki ki ba artatien lene ki ba ngila abanong ba ki kwa bangan mi akani ka election MDC ka pemerintah ndrei ngasukan tu ya ki nong yalam bat ki Jingkyrshan be ki jonga ki samla ki long kemi ki long pa bat kham tam ki parasionong prathau ba hadin bangila edon ka ji kendulang ko mo ong pi mene ba borok khoi ki ba pan tiket ngidon ko masaungut ki ba pan tiket na ka Congress party na nongsken constituency te barok saungut ngidai ki parasionong sudah mo umdei ki banabar ka constituency umdei ru ki banabar jong kaneka thain diwar ke jengi ndai borok khoi ngidon na ka ju hi ka thain diwar ni suthu yala ka jong ka issue ka jing bat ka riti ka dustur te hadin bangila isong ila rai ba ka wi ka sur ba Jingkyrshan bet yanu ladang iyo ya kenika tiket te hadin bangila rai daka MPCC gila rai ba iba amona chabong iyo ya kenika tiket te nakaliang mga usamla uba judon mentah ke imlang kasalang haka sain himasima ngashim ya karai bangin ya trishtom ban penjawab yonu kertong jongka parti namar kum ong ip den bakidon ki wei pat deki lesi ki bom sutanat ya ke jingrai jongka MPCC ya ka tiket na po nang sken constituency te khendiak ngan chubatai ya phi ba nakaliang hi ka parti ngai ka lashim ya ka decision ka babiang namar hadin ba ngimla ban rai na po ka blok kila pha ka kerteng chapo jongka district nang ta ki pha na district chapo ka state te hadin ba ka election jong committee jong ka state ka lashim ya ka rai hadin ba kilabu yo observer chapo ka thain riwar ka jongi ba i ba mana chi dei candidate ba khambiang te nakaliang ka jonga ngamdon kono ka mensim ban khonyo nomor ude hi ubriu na kadong kathan ke jongi ude uriu rang ba o bala biang ba ha ka ni ka kam na benta ban ya sai nam ta jongi ki nong song shnong kham ta me nam ta jong ka nong skan constituency te khendet ngan subatai ya phi khendet mo namar ba hapo kan ni ka district council ngidon kam yo ubriu ubadai na po ka ni ka shnong la ni ka thain le jong namar bele ngi ong ka district council ka ban penklan ya ka riti ke dustur nangta ya ka khandau ka siap bat ya ka sanchar khadar trairi ya ka khandau ka siap ya ka sanchar khadar jungi trairi and one de kibriu ki banabar ban musilia ni ban kran ngathrai kan yaki kumbangile i hakini ki snam ki ba kham men shwa khatsan snam i congress meri ila job na ka nongskan constituency ngi i kamdon kono ka ba in yada na ka banta jungi ki ba sa po bodar kumbalai kran u candidate mo ngila i ba pechapi po border fencing ke jongi kanu ngila du ya ka jaka ke jongi nrei namar bangi yo ya kinong mi khman ki ba umdei na po ka than riwar ke jongi kimdei na po ka constituency ke jongi ngi i ba ki wan chini po ka than ke jongi tangban yo ya ka jing mentoi jong ki simet nrei kat ba ya ka than ke jongi ya ke jidon kam ke jongi lada dei ka kandau ka siam lada dei ha ka riti ke dustur lada dei ha ka sinchar khadar ru kum ki trairi ngimdon ke jing yo i ba nakaliang ini MDC jongi balong menta banya site namta ka jing ka jongi tedai ne ka daw nga ong ipi hadin bangal arung no sa kongres kumonga ipi ba kaseng kongres dei ka seng ba baro ki paj ba ki don ka jing ba ka jing shania kadai ka party ka ba ngila bandong ba kadai ka party ka ba ay ka jing senchar ka ba hok bat ka jing ya trailang bat uni urit uria ubangidon sa kinong kandong te ngilai nang ta sisu nga skwa ban penpau hang ni ya ki prasionong ya ki Jingkyrshan be ki jonga hadin bangal arung sa kongres nga kerpat yaki ba
ngin ya trailang hakan ke election namala dengi phai sekiwai pat ki candidate ngamla ban kan thoi kenu ko parti ko ong ifi ka parti ke dei ke babha sudah ngimla ban ben yaki handai habangi phai se candidate ngai uba mona chabong ung khambiang tam na pedeng kini ki candidate ke binakun namar habangi kit habangi lek support district council ka thong ke jungi kalong ban pen klan ya ka khandau ka siap nang ta ban pen klan ya ka reti ke dustur nang ta ro ban pen klan ya ka sensya khada trai ke jongi tede ni ka daw ngai na pedeng bro khot ki candidate iba Monarch dei wei na pedeng ukertong na ka seng kongres uban khambiang hakan ni ka rensan ten habdeng ke jing bommi ke jonga kalong ipi ngawan kershan ya i amanga ko aba uni orang ba ula ibiang ban pa district council mentala da ngimpat tip ba sepang ka riti ke dustur sepang kumno bangin la ban penklan ya kenika district council ke jongi khamtam ya ka artikel mo ke bangi i ba lingba ke jing aibor ha ka sik chadul ngi i ba la dangi myo ikiri orang ba ki ba sempang gi bajingai telese kan yalam bakla yangi tenga kerpat ye ki samla gi jongi ki badan hapok ka senong ki badan hapok ka nongskan konsensi bangin ya trailang hakan ke election ka bamta lingba ka seng kongres namar ngiyo i ba hapok jing senchar jong ka NPP hapok jing senchar jong ki wei pade ki political party ki badan hakan ke sarkar MDE ngiyo i ba ngila yu roi ngira kan mau ki snam bana kaliang MDC ki jongi nani nanong sken ru idon menta ban sai ya kata ka jinga de khandau khandis yap hangti hapok ka Assam border Meghalaya ba Assam temen tangi le i ba ngiladon ke jing ngiladon ru ke jing perkhat ba kum ki samla kum ki nongelam hapok ka thain riwar ngiladon kam yu briu uban mi hina kanika thain ge jongi suthu un kham tip kham bha ya ke jing e ge jongi nani na pok ka thain riwar tina kalyang jonga ngamdon ni e ka kanu ka jing kan tho yaki wei pat nrenga syukur pat yaki prasunong prathau baladang mi akan ke election MDC ro nrengi netrai lang bangin penjob yonu kongres yonu candidate jongi na kaseng kongres khanang bangin poi syakathong bad hadin bangila job lese ngin sala ban simpat ban take up yakini ki issue ki jongi kiba sah po bodar ki don jing e habobon kiliang ladadai ha ka khai pateng ladadai ha ka rep karyang baladai ha ka songsuk songsingan ro bunsin ngidon haka jingting ke jing seir kumba piyo i hakini ki khindiat snam khindiat benai ngi iba kibun ki samla ki jongi hapok ka thain bodar kibun ki sinong ki jongi kibun ki nong yalam sinong ki jongi kimyo ban senchar lailut halakari namal belai ngitlot ki nong yalam ki badai na pok district council te kermet nga kerpat skam bah kani kapor nginyo ya kani ka election ka bangin sajet biang yo nom ikmat cha district council bon ai ya ke jing syakri ka babahatam na ka banta jongi ki trai sinong hangni hapok ka nong scan constituency. Kapor kaladei bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jingkyrshan Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ei ka thong ka bakidon ki ei kiman ki bakongsan ki bakibu akman kita ki de ki jingkeli ki bapidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpu wai tarik urumpang arajar arpsa. Baik ya ka program Markman pat ki kertong